Iwan hangi kung sipara Isnok tilang kaway She telling in afraid That Jisuan Kani galong ka jing shisha jong ka jing im balada phi kerdu ha ka jing im ka jong phi lewat ram na ni nang tai bat haba phi yo eta karam don ki ba ai don ki be rap ye phi le phi shim na bang ne phi shim na ki breu kam tam ha ki singi li ki don shibun ki nong ai ram snotanat ban yo e ka karam bat haba ka ta ka pisa ka don ha ka khti ka jong phi shisha ka men sim jong phi ka kemen ka men sim jong phi ka snotanat ka snobha na ka banta ka ta ka pisa ka ba phi yo i haka por ba yo am ka dei ka por ka ba kemen Henry kata ka pisa kam dei pat ka ba yo pihak ban siu pat ya kata ka ba pi pila shim but na lor kata pihak ban siu ru ya ka sut jong kata ka pisa kani ka dei ka jing shisha jong ka jing im ba ka long thik ha kata ka jing im ka ba kenjamen sim ru ladangi shim ya ka pop ni ha bangi le ya ka pop sngo tanat ba ka pop am ka ba sngo bang ka pop kam ju dei ka ba sngo si ka pop am ka sngo tanat Kena shibun ki jat pop, ke jinga di, ke jinga bam, ke jinga klim, ke jinga aurea, ke jinga shongkha, pragantai, prashenrang, ke jinga hi hi ha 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 gani ke perthai, semua tenat, subang, khat ke enjoy, ngi enjoy, henry kwa banong ifi gani ke por, haba pile am ka semua tenat, henry kan mau baka long tik kum ke pisa ke shimram, pihak ban siu ya kata, ban dei tang siu siu tang ka principle na tang ka try, ri pihak ban siu ru, bat ke sut, bat kan mau baga sut jong ka pop kam dei tengka artengka ka dei ka barem pila bahab an sir wat ka shispa a ka shisngi tadeng ta kam dei ka basuk ban le pop kam dei ka basuk ya ka ba phin le ya ka ta ke jing sngo pha jong ka perthai but don't we breu ka bible am la yo shisha ya ka lat ban le sngo pha bat ka perthai henry u klem shimla shim kabu ya ka ta ka position ke jong u lene kata kekerdan ka ba udan ya ka ba un ya mi lailang bat kene ka perthai lene ba un yo ya le lang ya kata ki pop jong kene ka perthai henry ulap pen kan ria no ya lidi nang ta ka babel ka kren bat ka ong hang ne lanang ya pulih kene ka por ya ka gm ka jong ne breu ya ka ba pila ban shemro na hebru kan nong ba khat wei ka khat arab saw ka ongom ne da ka jingai moses sabau larang ba tre ban khat ya u khun u pharo u da jet pen ban shashitom lembar u pat lang ublai ban ya ka ba yo ya ka jing sngo bha ka pop tang shipor ya moses lapen san yu ha ka yeng ke jong pharo but udeiru la khot aga ka por u khon jong pharo udeiru u ban long u ta usim udan ya ka kerdan udan ya ka ta ka lat bat ya ka ta ka kabu ya ka ba ula ban le ya ka ek ba uman ban le reka babel ka ong hang ni ba uda jit ban shashitom lembat upat lang ublai shimla nyau yala de ban long kum kita kinong Egypt henry ula shimno ya ka benta kum kita ki pait lang ke jong blai ki pait lang ke jong blai hoi ha ka bakin jado Moses uang ade Hebrew baru shashtom lang bat kita ki merau ha ka por ka bamut hero kum ki breu ke jong blai ngi ha ban jet ru ban dan bat ki breu ke jong blai Moses de breu jong blai ujet ban ya shashitom lang bat ki breu jong blai mdei ban ya sngo bahalang bat ki breu jong perthai wala da yo e kata ka chance wala da yo kat kata ka lat kat ya ta ka kabu ya ka ba ula ban le shisha namar ula ban le namar ude khun seem ula ban shim ya kata ka bentan he shim ya kata ka liang jong kita kinong Egypt ya ka ba un le kita ki pop re em ujet ban ya shashitom bat ki pait lang ge jong blai baka babel ka ong hang ni uda jit ban shashitom lembat upait lang ublay ban ya ka ba yo ya ka jing sngo bha ka pop tang shipor ka jing sngo bha ka pop tang shipor plan ka pop ka don la ka limit ka kut no ka jing sngo bhang ka kut no ka jing sngo tanat ne ka ta ka enjoyment ha ka pop ka kut no kumba phi shimram la bu da ka por ba ka kut no kadap kata ka por ya ka ba pihak ban sil da fi shimram na bank dan ka time limit dan ki ba thiet kali san snem ne nyau snem gum ta ter ka poi ka por ba la phim la ban sil kan bu jing e fi ba la fi shimram na ki breu ki ba shim sut ki bu e ka por ba la phim la ban sil phin jinjar dala de yala de tadeng ta kwa banong ifi la fi shim ya ka ram ja ka pop sngo tanat e
Henry ka kiu man la ka sngi bat ka ne ka ram kan penjenjar fi ba ka ne ka ram ka don ka por fi la ban enjoyment ta shi snem ar snem and dalalat nang ta am da fi lalat nang ta ka de ka por jing selang ka de ka por jong ka jing thang ka jing yam ka jing babe ban ka kwa ban fi ka pop da lele ru kam de ka ba yo tada fi ban bat ka ne ka perthai fi man ya sngu ba ba ne ka perthai kam dei ka ba yo pleng phi haban siu da ka dor ka barem ka babel ka kran shai ka ta ba ka bainong ka pop ha ka ba khat do ka de ka jing yap kamut kam dei ka ba yo phi haban siu da ka jing yap phim la ban siu da ka hap siu da ka jing yap namar ka khrau palat ka pop bat ka bainong jongka bat ka ta ka sut ka badan po jongka ka he palat phim la siu ban siu phi haban siu da ka jing yap ka babel ka ongi ka ta ba ka pop ka wan namar kajing berai habala berai fi pun ya kata ka berai ka dok nut bat habala pun ten dala dak benai kendai benai hab khai ya kata ka pop ba sisien bala khai ka pop ka san ka he banda kala san kala he ka bakut ka khai ya ka jing yap kata ka sin ka jong blai ka babel ka dabi thu lupai kata tading ta ka berai ka wan shwa la pun ya ka berai hab khai ta ka berai ba kata ka berai kan sa he bagan sa san ba ka bakut ka dei bet ka jing yap tading ta pleng ban le pop kam dei ka ba snop tanat ban le pop kam dei pleng ka ba itnat ka perthai ka shupen yu ya kata ka jing itnat don we porlok janga shisien uang ba don ki ba diksiar tading ta la le ban thiet ta ka ksiar henry ka de ka ksiar ho de shupet hi ka de kum ka ksiar hi abala yo ita ka ksiar dalamut pen ya ka dei tang na jrong ka bla shusut da ka ksiar resyapo kadai tangkan nar sudah. Tading ta kwa banong ifi ka ni sngi ka momenta. Ka perthai am ka susut tang da kata ka ba itnat nalor resyapo mdani ka batat nagi batat ka ba penbabi ya piru aduk kata-kata ka ban penduk ya piru lala thiet sibun ka ksiar ha ka dor ju ka ksiar da kam dai ka ksiar tu tau breu am unjenjar. Dan sibun ki breu bla syathok hagini ki snem ki bla lait no ki mut ba kadai ka ksiar ndai kam dai ka ksiar kadai bo shu suit na jrong kum ka ksiar ndai chapo kam dai ka ksiar tadai ta ka perthai ka shupen internet ka pen i rem dor ka ba shisha ka ba internet shisha ka ba i pernai da shupai ina bar te ka ba internet sudah henry lada tenju ya kata habala pen ya kata pleng kadai tang kanar kadai bi tang le se ka eknar tadai ta ko aban ong ifi ka ni singi ka bamenta wat num shim ya ka pop wat num le ya ka pop wat num ngobang ru ha ka pop mar ka jing shisha ka long kata pihak ban seu da ka dor ka barem ada fi shim ya ka pop bat fi le ya ka pop ta da wat ju kwa ban shim ya ka pop wat ju pediang ya ka pop kumbo Moses ula kentat ya ka pop nomor utip bagadai tang ka basipor utip bagadai tang shklepmat ka ban ong ifi ka ni ka singi ka menta wanam ngobang kidon ki pop ki balek si tang san minute kadon ka pop ka balak belong san snam ru ka pop ka dahi ka pop bat ka bakat do hi ka long bet ka jingyap ka jinjar tading tawa nom le pop ka ban ong ifi du benai ya ka ba mo soitan yo ban pensoi ya phim dei tang du benai wat ki sngi ki benang wan ru wat mentaru kat bangadang kren le sngi ka don ka jing pensoi ya ka ba fin le ya ka tegi pop ha ka jing fi su bo sim jo blai dan po jong pi ngat ba ka man sim ka jong pi ang wat le ya ka ne ka pop wat ju persyang ban pen sngu tenat ila di da ki ai jong ne ka perthai ban pen sngu bhai ila di da ki ai jong ne ka perthai ba kita barok ka dei tang sipor kan wan ra ga destruction ya pi kan wan ra ga jing jat ya pi kan wan ra ga ji susi ya pi kan wan ra ga jing thang ya pi kam judan ka pop ka babang kam judan ka pop ka bathiang ka pop ka dei ka pop ka ba thang ka dei ka ba thang bat ka ba jinjar ka dei ka ba jinjar mla ban pen kelai ka ta ngai tran ka khui fi ni ka por ka menta finang yo bor ban sakri utrai pas ru bhai de utrai ai ka jing kwa ka do no jong pi pen su bha ba utrai shem yu jisu ka do no jong pi pediang yu ka do no jong pi bara pi yo shisha yo utrai mdei tang shu enjoy hendrei fin long joyful le ne ka ta ka jing kmen ka ba dap ka ba shlai shisha dei tang jisu ubala ban ai ya ka ta ka jing kmen ka ba dap shisha ya kata ka jing kemen ka ba shlai hisha ha ka do no jfi da raw ong ka jing suk ka jongang ai api ka jing suk ka jongang i no api kum ba ka perthai ka ai ringa ai manga yapi tading ta ka perthai kam la ban ai jing suk perthai kam la ban ai jing sngobha ka perthai ka nom la ban ai ya kata ka jing kemen
kadai tang ka fake, kadai tang ka rong pong, kadai tang kata ka bala shu swit nabar, ban shupen baka long ka badai Henry kam dai. Tadai ta to ai bang nam long kibri ka biet, ban sha pen biet, ban sha pen jot, le to long fi kibri ka start ka babel ka ong kita. Na Ephesus nomor 3 dekat bakat san, to ngin khmi bhate kum no ngiyat kum ki bam start, Henry kum ki ba start daga ba sil spa ka por, wat pulut kai ka por jong fi haki ei jong na perthai. Haki bra jong na perthai, haki ei ki jong pen mlien jong ni ka perthai. Le to ai ba fin pen mlien ya di ha u trai. Pen mlien haki jing duai pen mlien man puli ka tin ka jong blai pen mlien man kran ni ka tin jong blai pen mlien. Discipline ni ka GM ka jong fi. Ya ka ba utrai u pet am u komen ba u sngob ha. But have been discipline ni la di am. Pi hi pen long ki ba kya ki ba klan ha kata ka jing long jing em ka ba kan jaman sim ka jong fi. Ba utrai ka khui fi ni ka por nga kwa ban duai dan peding je fi ni por fi dan shibon ka jing tlat. Pila le pop ka GM ka jong fi da shisha man ta fi sngob thang. Fi sngob pang. Pila sha be na ka lok na mar ba belai ha ka por man shwa. Pi phim ju khain ni ka tanga ka jong fi le kat ba pi mon. Man ta ka alap ka jing ya ka ni ka lok ka jong fi ka la be fi. Ba man ta fi la do ka tanga fi do ki khon. Fi do ya kata ka jing suk video ya ka jing kemen ba phim nang ban trai ban kta pila sngo kul mar ba pi ongan di ka kiar ka man toy shu nga man ta mar man shwa haba ka ni ka lok ka jong phi ka ong pi wat ju di wat ju le kom ni wat ju ya text kan thai wat ju ya lang sam la shni shatai hin rai pi nyon ba ya ka pi thom bor ba ya ka bat man ta kata ka lok ka jong phi ka la ngia pi ba man ta ka la poi sa ka por ba pi pin janjar ka ba nong pi ka por kam pat kut ya pi la da pi ka la shisha ngai la da pi pha shisha shu trai utrai un restore biang ne yeng ke jong fi utrai un sepan bha biang yang ne yeng ke jong utrai un sakran ne ke tanga ke jong fi kan sawan hi dala di shapi rei to ai ba fin im ka jing im ka ba kemen how try ka ba pen so bha yo try wala ba ka shiminit ke jong fi ne ka ta shisakon ke jong fi kan pen so si yo blai re ai ba fin pen kemen yo try ba pen so bha ba tang ya utrai ngai kwa ban duai nam ta jong fi ha ka ne ka por ka ba menta try ne ka por ka duai ngai ker khu yeng ne ki khon ke jong ma dan pren juki gidan pren ki jin jar namar bakila pediang ya kapop kila le ya kapop shisha ka pen kuslai ka pen jar ka pen ktang ka pen sosat ya ka jing em ka jongki hin ka duai na ka ta jongpi ka ni ka por la pila kala ka bumut ha ka ni ka sngi ban nga nget ka don bet ka jing pen thama ya pi sei ki so jong ka jing kala ka mut ong ka tien ka jong blai sei pen mi ya ki so ki ba bha ka jing em ka jong fi ban nga nget bo try ai lat ya fi salai benai menta ya ka ba fin kala shisha ya ka ba fin pha shisha lemda kumta kan don ka jing penjat ya ka jing em ka jong phi utrau ai ka lat namar u a hengi ka bor u a hengi ya ka ta ka choice ya ka ta ka rai bangin jit be ka will ya ka ba ngingin rai ma ai ngi ru try ya ka ta ka freedom utrau ai phi ka jing lai lut u ai phi ya ka ni ka bor ba fin rai u ai phi ru ya ka ta ken ka choice le ni ka ta ka jing lai lut ya ka ba phi phin shim ya ka rai ban nga nget ha ba phi shim ya ka rai ban but u try fin lat bet ha phi shim ya ka rai fin shakri u try fin shakri bet kanam dan ka ba hap deng met ong amla la bet na ba jisu ong klamanga phim la le e henry la da phi don hanga u polu ong ka ta nga la ban le aka baro do ta bu pen shai boringa la phi don how try u try pen shai bor phi ya man lagas ngi ong try ngamla ya rap ya nga try ngamla ya rap ya nga mensim bakhoj para bo mensim jo blai udan ha ka jim jo fi pila kala ka bomut shisha u bala kala bomut ulong unong job ya ka pop mdei shu bo sakut sa aga pop baru bo yaile e ka pop bala bala kha arsin ya pi na u blai no simbai jo blai bolong ka tien ka jong blai phimla ban le shu ya ka pop namar ka pop kam dan bor shu halor jo pi lai setang ya ka pi le hi daladi kata ka ya de kumboy henry ka bor jong ka pop kala do no la da pila pediang yo mensim bakhoj ya jim jo fi ba kwa man duai nam ta jong fi ni ka sngi utrai nang kar khu nang pen sle nang ai bor fi ba finala ban em ka jing em ka ba job man la ka sngi onum le pop shu wanum shim ya ka pop kan tat ya ka pop onum jet ya ka pop nre jet ban ya dan bat ki breu ki jong blai baru pat lang jong blai kita ki ba it yo blai pelong perlok bat ki ba it si sai utrai pelong perlok ba kita ki breu ki jong blai am ban pelong perlok ila de bat kan ka perthai rita pelong perlok kam tam e bat ublai ada duai ada kerkhui fi wei pui ba fin em ka jing em ka ba command na do menta ka jing em ka ba sok ka jing em ka ba dap si sha da ka meaning ka ba dan jingmot baka ba dan si sha ya ta ka jing tmu ka jong blai ka jing em ka jong fi ka duai ada kerkhu ka teng jisu nong em amen but amen amen utran kerkhui fi when I bought fi unang pen sle fi unang pen dap fi ka no men si em ba khoi ta ding ta sai sin ka kwa ban ong fi
wanum pediang ia kapop wanum shim ia kapop namar pia ban siu da gador ka barem lada pila le pop pan map no trai pai shu jisu utrai udang dan ban map bi fi compare ka pop bi pila le ndai utrai ukloi ban map bi fi marwan khnang de ban ram bi fi wan khnang ban pan ksan ya fi pat kat baka por kadang don shimi kene ka kabu shimi kene ka lat marka lenti kadang don angai trai un ai ke jing im ka bat mai fi kublai shibon ngi sei sempat amen